ka khubor na ki pulet ka East Jante Hills District kila pentep ba khatwai ngot ki bre ki bakan thop ye ki nongtrei ka tnad bording elektrik kila sha kem halor ka jing sha kanno bagi Donkti ban thang ka ïing Waheh Shnong barim ka Rymbai ha ka miet jong pratari ulber ajar pulai ha ka por khatwai bji ai la ong ma ha ka te ka miet ki pai ba nong shnong kila yo ban bat yu desem o la murong arfan rus nam karta na Rymbai shin rang sakhan ha ka por bo thang ye ka ni ka ïing kar bai ki wei pat ki par lok jong u kila yo ban phet krat na mar ka jing dum na ka jing toket ki pulet kila kem yo hei salon khar ubatrei MEECL control room uba subaya selalang hakani ka kam da ka penlep e ka bording elektrik shwa ban thang e kani ka ïing ya kani ka jing jala register mukodma hakli riat police station bat haba toket chushu lalap bakani ka kam thang ïing laya sela da ka kunhun jong bun ngot ki briu hadu menta ki pulet kila yo ban kem khatwai ngot ki briu ba sha kanno Donkti hakte ka jingja hakaba ar ngot kata u Elias wan yang south post nam karta wana ka Shnong makurwan bat u rishat lang bare life voice nam karta na khimus nyang jowai kide gi batrei ha katanat boarding electric kiwei pat ki basha kem kide u backstar khar life ars nam karta u cherish me dekhar arflies nam karta e borlang nongtru life sans nam emerson dekhar arpsans nam roylang dekhar life rus nam henry shangpong life ars nam bat u thinda lingdo life rus nam bat baro kini kide na Shnong Rymbai shin rang sakhan